kawei ka longkmie kaba dei na ka thaiñ Shivamogga jong ka jylla Karnataka, ka la mynsaw jur hadien ba u tnga jong ka u la dait ïa ka na ka khmut ha ka por ba ki ïa ka jia na ka jingsiew ïa ka ram. Ïa kane ka longkmie la tip kyrteng kum ka Vidya, kaba 30 snem ka rta, kaba la shah sumar ha kawei ka hospital shimet kaba don ha Shivamogga. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por 9:30 sngi jong ka 8 tarik mynta u bnai, ha kaba la ïathuh ba ka Vidya bad u Vijay, u tnga jong ka, ki la ïa ka jia halor ka jingsiew ïa ka ram. Dei ha ka por ba ka Vidya ka ur, kumta u Vijay u la ïoh lad ban dait ïa ka haduh ban da khot ka khmut. Ka jinglynñiar jong ka ka la pynïohsngew ïa ki para marjan ha kaba ki la wan ha kata ka ïing bad ki la tuklar ïa u lok jong ka bad ki la rah ïa ka wut wut sha Megan Hospital kaba don ha Shivamogga. Bad na kata ka hospital la pynkynriah noh ïa ka sha ka hospital shimet ban ïoh ka jingsumar kaba kham bha. Halor kane ka jingjia ki pulit ki la kem noh ïa u Vijay, u tnga jong ka Vidya. Tang kine ki video ba lyngkot, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki video kiba kum kine.